Ka Sokha Government Higher Secondary School Science Stream ko wada sedang nadu usnem arhajar khatso haga khande trik uniu benai de yo ka de yong ka hi iyung building na mo ka science block ko da chna helut kam wa chiklur nya phaule lak khali hajar chispa atangka weda wan wai pa ba le ya ka da mantri ka chnat pure puthi ka sarkar jilla uman le MLA ka thain ulak men rambui Hagani kasngi wai pa da lang ka RM Kurba Director of School Education and Literacy Meghalaya Shillong UBDR Tiwari Commissioner and Secretary Kachanat Education ka Sarkar Jilla ka APIS AMDSEO West Giant Hill District UR Sumer Principal Sokha Government Higher Secondary School wa Kiwi UPS Suchen kam uwi na kiwaya khmat chnong ka Sokha hawaklam da pensingau ye laluti kini ka skur na do wasdang go house nem khat khande san pa khunde hado bo poi hagani ka kerdan hejo ipor da pensingau haro ye kam wagani ka skur to uyo ko kam ka auditorium ka school boss uchna pen miat yaki benta ka yung skur wadasi wa kiwi ulak men rembui hawaklam pensingau ye kemen wadi ye uwai yagani ka science blong kawaman ka wina ka benta ilai luti was ngaw sung de wo ongle wa hapo ka chnat pure puthi chibun ki yi wa hab ule wa hapo ka sansnem ka sarkar de yele ka kat wi upin biang ye kam ki skur sarkar ha ka jilla kam jo ka thain amlarem le de yo ka chibun imentoy hawakat ni ka sarkar de le ko kam le yaki khana skur ule bhagi he pure puthi yoku ka imlang sa lang kam jo ka menrit i semen yongki daong ulak men hayato awak integrated course wa sosnem ka wasdang habiat college juai ongu wa sadu katukat ni kijinit kijanat ne benta uthung ya kiwasikai ne bha wana do u arhajar le phau chanen waro kiwasikai hakiskor ha pendep ki ya ka degree wa sosnem kam tekentu ya ki khana skor wa menda dep class 12 uman ki wa pengkhre ya ide dewa perchang pen psia ne baham to iwasuk wa dusan pautli kisin daya ro ule ya ka sarkar dewa ong hapo gini kisan snem dele ka chibon gi ki wa ya to we pure puthi wa na perdi kilan esikai wa mashalong ki khana ye ki la chatura kamu wa mi khmat i pa i du ya ka constituency yong i tangwa ya ka jala wa ro ka wi we du kanihi ka sarkar wa yi uyarap hado arpau santaliki college na jrong wa penyo building themme ya ki secondary wa higher secondary penrap ulak kemen hapo education kamde tam kine kibon dijinit dijna kiba hap banle bat hap penbia hanre ngasnotna hagni santaliki smen ba sarkar kala yele shton kan bala pan penbiang di dalam kam jom ki school sarkar kelen ka state previous of commission ya ka inso blad nyolak lang sang tangte bat kaneng lade hapo nong talang nilade bat kumjo menne hapo umlat khor ngila sakhi ya ka jimbo monong rim makin slam no banshna ya ka school ka ba south san floor nyu kundai lak kundai hajar kapan ID kai free of cost na ta ki badum ki badyo admission hangtu nado class 6 hado class 12 bat hostel bat bar te de na kadama pi dep kane pos shakatu dep katu pos this is life kane kade kajing snotna ba at least ngi kum gibreu ngi don ka kamram ban de how tem arja pra banganang job nongkong nilai le ban penyo building hagan school but hagan tem nilai le penyo but ka sentra jong ka metrik nilai yo hangne kane ka pensuk but ki babun ki jinon kam hoy ngemla ban len ki principal ki wan ki principal ki le namar ba
ผิดทิพฮีงิมลาบันคัมอีกบริวบากินช่องไทยงิมลาบันคัมอีกบริวบากินยอโปรโมชั่นนังกิมลาบันคัมอีกบริวบันเลชากเวปัดกการka duty jong ka sarkar kalong lakatar ng askutunat ka sarkar ka personal department bak ailat yangi khamtam ni nahikai ban thong shipor khnang ba ki khna school pinamdu ya kajihikai teki policy banle keladot henry kadon constraint teng ka recruitment kaslem ha tangba yakine baro ngila la persyam barsat out ngi kermen ba kisnem wan ngin la ban le khamba nak benta ka jingbi jingbiang jom ki khna school kabakong san kalong kane ba ngiladon kine ka sarkar kal invest katne hakan school hatu kan sule no ngiran kam ni khna school ki deban pulelha ki khna school ki deban pe kumno bakin te yala ka jing im la jong la shais ni la tip hasok ha kalon ka art stream kalon ka science stream kaladon ka vocational stream hamne nak menta ki khna school tadeng tak da ka sarkar kala pe nak menta ka jingbi jingbian jong ki nong song ban ai ji hikai ka bapura ban kumba philatip nadu snem ban wan hapo nong talang college ru ka bikom kan play nak menta ban suk ki khna school kai ka mention ba su chen kalong ba kabarut kam nak menta ki ba one school shne ban yo irosu nre how no stem milai I ba kidan school boss dei tangi college khna ki ba one school shne ru ki ya kiulang khna ba kin yo ya ka ji kai hoi ni ran kam shibun ki jing don kam nre ko ma menta udep katu mi katu ti gidang don kijini kijina sakatukan ning ngot kino hikai kiba nginthum I hope that our commissioner secretary have moved the file regarding the sanction of posts for the some more posts for BEd college in July so that we could start the 4 years integrated course in the next year namarba nadu arjar life house jram baro kiban hikai pok school kidiba pendep ya ka south nem ka degree ka south nem den takadaw onda lapidep ya ka class persyam ban room admission kamde ke basuk makisit kidon tangsan photoli kamde ke basuk kinong demand ke babon dai prepare yala de la phi ayu kine ki de ki we nek initiative ki ba ngi dan kam banle ta ngi kermen ba how no sem ban wan ki ba pass class 12 science phya phi don kam banle ya ka JE handre ngin la ban play ya ka engineering college po shlong ka ba ai nam ta ka mining engineer ka civil engineer ban ka electrical engineer shlong bat ki bakwa banle ya ka architecture kandon na po tura urban planning and architecture college po tura kaban aji kai nam tak architecture bat ki wepat ki line tade tak daw hapo state jungi hapo ni sant ligisnem nila play shibun kijing ni island shibun mdei tang kata ka ve ka furian integrated course kandon hapo CTE rongkhon marbaya ki post la approve ban thong nai kai khnang ba ki khna school kin yo lat ban le pule den ta kum khna pule ngim dei ban pe tangi ka badon ngi ban pe e pat ka bangin le sakmat ngi kum ginong ilang habangi pe ngim pe tangi ka constituency ngi pe ka state kum no ban island ya khna school kum no bakin yo ya accessibility play hagan muslim arsan ligi college hapo ka state kadai ka unprecedented nado ba yo ya ka jinglai ya ka state la jang 4 jodon ka wave ko sarkar ka bala ka jerap hadu arsan li college ni tangka ka sarkar hapo ka jipe jikmi jonga bot chimstar bat li ki ying school hadu arspatam alai spatam nilayo pendep hapo kini ki secondary school ki high secondary school ki layo building batmai bat kum juru ki college professional college ki layo den ta daw ni de trailang long ki khna school ki badon kata ka jingkermen ada film ki badon pidon ki jingkermen ka jingkermen je phi kan lam ti phi but kumanga shai om ba ka jingkermen ka dei udei khlor u balam lanti kermen handrai om ban shukermen trishtom om ban trishtom dei ban minot bat ban burom ya kapor kini ki dei ki jinit ki dei ki badon kam ha ka jingnyang phi